Khubor Kabate CTV. Ki nong di dukan balasan ran lang da ki nong yalam jongga United New Trap Movement. Haga khatway terik unailar arajar arpulai kila IT da kejingtho hau Principal Chief Conservator of Forest u RS Gill ban pensngo halor kejingpen pra jong ketnat forest ya ki dukan jong ki trai muluk ki basyong di jing di ha ki dukan tap siliang ha umdeng pun nyomer apor shilong. Gani ke jinglek pensngo jong gani ka kenhon bat ki kat tu kat ni ki long kimi ki baju im kamai jakpo da ka basyong di dukan kalong hadien ba katnat forest kala aipor khaddo ya ki nong di jing di bakin senge no ka di jing di nado ka life way tarik unailar arjar arfulai. U President ka United New Trap Movement uba Charlie J. Rani ulaya thoru hadien ka jingya kren bat u Principal Chief Conservator of Forest ba ka seng kala kenturu ya katnat ba kamdai satia ban penki ya kinong di dukan ha umding pun tat hado banda depshna ya ke Eco Park ka kunhun menteri jong sarkar jela ha ka khatwai tarik unailar arajar arpulai kala rai ban bei pisa khat san lak teka marwai na ka benta ki officer ki batrai ha ka kerdan All India Services MCS MPS MFS bat finance service ki badang angnot ban lek pulia pentebit syusyu yaladi ha ki jing pulia beper ya kanila pentip daw nong aiktian yang sarkar ke jela uba Paul lengdo ha ke jing ya kren bat kilat pathai kubor hadin palawai ke jing yalang kenhon menteri uba Paul layatu bagi officer kila banjit ya ke jing pulia nak benta ke MBA bala terwa da ke IIM Shillong ke jing pulia Masters in Public Policies ke badai online course bala terwa da ke OP Jindal Global University Kajing puli haka professional certificates programs but data sciences balaterwa daga Indian Institute of Information Technology Bangalore lani daga University of Maryland ki badai ki online course ka kenhun menteri jong ka sarkar jela haka khatwai tarik unailar arajar arpulai kala menjur ya ka jing simrai jong ka Northeastern Electric Power Corporation ban pendam no ya ka jing tmu ban shna ya ka project penmi boarding ka ba Sunspa megawatt lengbau doyong lani ka thermal power project ha ka jing ya kren bat kilat pathai kubor u menteri u badai pek ya ka tanat sam boarding u Abu Tahar Mondal ulaya thu ba ya ka ne ka kam ladep ya kren ru bat u Chief Managing Director jong ka NEPCO u balong ru u Chief Managing Director jong ka NTPC ka kenhun menteri jong sarkar jela kala shim ya karai ban perking no ya kejing lek ya shimenta jong ki officer ha ki jing yalang ki ba pelong shabar dari India unong aiktian jong sarkar jela uba polendo ha kejing ya kren bat kilat pathai kubor ha ka khatwai tarik unailar arjar arpulai ulai thu balada ki jo ki officer sarkar ki lek ya shimenta ha ki jing yalang ki ba pelong shabar dari India ha ka sen ka ba ar kinhap ban pha shwa nengkong ya ka progress report jong ka jingyalang ka ban nengkong bat hadin kata on dala ai jing menjur kin sala ban le yashimenta ha jingyalang ki baar ulai thoru baka kanhon menteri kala shimrai baka sarkar kala ban bei pisa tang ha ka jinglek ka ban nengkong bat ha jinglek ka baar on hap ban bei pisa hi da ka sarkar India bat ki kanhon ki ba pelong ya ka jingyalang Shushu ulaya tu balashim ya kani karai kenang ban pendunai ya ke jingkta kapla tengka jong sarkar jela. Lait no tang iwe ni arngut nrei barok ki principal ki nohikai ki samla pule bat ki college ki badan hapok ke jela. Kila menjur ban pentre comeback ya ke National Education Policy naduk mentau senem arjar arpulai. Ya kani lakam do Vice Chancellor jangka Skulba Northeastern Hill University u Professor Prabha Shankar Shukla bat lo ongru baga jing pentrai kam ya ka National Education Policy kanwan ra jing mentoi yakikon samla jangka jela Meghalaya u nong yalam kaliang persya ha parlimen u Mallikarjun Kharge ha jing keren sedang jong u ula yaro yo menteri rang badu kari u Narendra Modi namarba ha ka ba khaddo ula keren AA halor ke jingja ka belajar ha Manipur u Kharge ula kentu yo Modi ba un penstet ban le AA no ban tem ya ke jingya kan at ha Manipur
Nrei shua ban penkut ya ke jingkren ulah thalany artat yo Modi da ke baong ba ulah pensep ya ke por jong yeng dorbar da ke basngap man barok shikata bat jin daladei ba Ukraine nadu khamman shua ka yeng dorbar kala yo ban ya kren ya ki babun kimat ki badon kam ulah thalany biang da ke baong ba Modi upen kelai ya ke yeng dorbar kum ka rally election. Katanat puli putih jong ke sarkar Delhi kala penmi ya ke hukum banom sya syuk ya ki kena skul lah ki skul private ni ki skul sarkar bakin rak mobile phone sya skul ke sarkar kala penmi ya ke ni ke hukum dei hadin bakayo baka jingrak mobile phone ka penwit bha ya ke puli putih jong ki kena la penmi ru ya ke hukum bala dalap ya ki kena skul baki rak mobile phone on keni no naki bat on penpai biang shwa bakin mi na skul la bataru ya kinong hikai bat kinong trei haki skol baki deiban kiar kat bala na ka jing pendon kam mobile hakapor baki don haskol ki sipai Niger kila brengem bakin penyap yau Presiden Mohamed Bazoum lada ka Economic Community of West African States lane ke ECOWAS ka pa sipai ban yakun persya ya ki sipai ka Niger. Kani ke jing berngem ke sipai Niger kadai hadin baka ECOWAS kala rai ban pa da ke sipai namar baka Niger kam shimlas ngap ya ke jing dawa jongki kata ban pelaj no yo Presiden Bazoum bat ban IT no ya ke bor sensyar hau ka ECOWAS kadai ka kenhon jongki kat santali giri ha West Africa ka bala seng ban bu renti ya ke dor ke mur ha ka kai ban pensuk ya ki nong seng kam kenang ba on la ban kentiu ya ka yok ka kot kumta terter ya ka ba ka headquarter jongka labu ha Abuja Nigeria. U Presiden Bazoum ula syak set kot hari yeng sa jong u ha ki sipai Niger nado ka arpun riu tarik unaitung hadien ba ki sipai kila kurup no ya ka bor sensyar na u. Ka Iran kala pelaj no ya ki saungut kinong Amerika ki bala sa bendi la katto kanis nementa ha ka patok ka bala set ya ki runar ki Bashir K ha Evin Prison Tehran. Ka jing pelaj no jong ka Iran ya ki gadai hadien ka jing Ukraine bat ka United States bahkan pelaj no ya ka pisah jong ka Iran ka bakot $100 billion ka bala syak kurup ha South Korea. Ya ki saungut kinong Amerika ki bala pelaj na Evin Prison la set along ya ki hayeng la ne ka house arrest kat ba ya weipat udai ubala don lupa hapok ka house arrest. Ki pulit ka Ecuador ki layok kem ya nriungut ki briu ki bala subajur baki la bandai ki badon kti ban siap yap ya ukurtong presiden u Fernando Villavicencio. Ki pulit ki la pentip babaro nriungut ki bala syakem ki dei kinong Colombia. Na kita jin ringut layok kurup ka Wake rifle, artillery ki submachine gun, southerly ki pistol, lightly ki grenade, south senduk ki kuli, artillery ki tuk-tuk bat ka Wake kali. Ki pulit kidang tokit benia halor ketai ki jingja ban lap ya kadau balai ba ki siat yap bat mano bala pa ki. Ka jing yap briu na kadau ka jing tua khendau bat ka jing shlei ha Nepal menta kala kiu sya ka South Wengut. Kila don haduk sanpau teli na ki hinyo teli ki district ki bala syakta. Kila don sangut ki bamensau ha ki district beper. Ka jing yap briu ka dei ha ki arpau teli ki district. Kila don shispa laipau teli ki yeng ki bala syarong ha ka jing tua kendo bat ha ka bat shispa kendai pulai teli bat ki ba syujulor malumala. Ka United Nations kala penrem jur halor ke jing syak siat yap ukurtong presiden ha Ecuador bat kala dawa na ki bor pulit jong ka Ecuador baki dei ban tokit benia halor ke tei ke jingja. Ka UN ke dawa badai ban penstet ya ke jing tokit kenang bakan nom peni syak ka pertai baka ain ke telot ha ke tei geri. Kala kenturu ya ke Ecuador baka dei ban penbiang ya ki bor pahara ya ki kertong ya ki officer ne wat ya ki lat patai ku boru bat ka dei ban pentikenaru bagi pai ba kim dei ban don ha ka jing tieng jing sier ne kin shudu ya ka jing imjongki. Ka jing ya priu na ka dau ka jing ploding ha Maui Island ha Hawaii menta kala kiu sya ka san pulaingun bat ki bor sarkar kila pentip baka la ban nang kiu shushu. Ki bor sarkar kila trai ratba ban penken ria ya ki briu na ki jakasa jongki bat kidang ya khunru ban pelaj im ya ki briu ki pasakut ha gitu ki jaka ploding. Kading kalabam kumba prapo na kispa ya ki jaka halahina.
President Joe Biden ula batha ya ki bor sarkar baki dei ban lek ai jing yarap marmar syakitu gilong yeng ki bala du no ya ki ba e bathon jongki kumjuru syakitu gilong yeng ki bala du ya ki yeng ki sem jongki kanong ba jongkari Indonesia ka Jakarta kala poi ha ka thup ka banung kong na pedeng ki nong ba ki ba jabo tam ha ka perthai bat ka jing jakhlia jongkal air ban ring mensim ka bu jingma ya ka koi ka khia ki khna ki ba sa ha ka te nong ba Kajing jakhlia jong nong ba Jakarta kadai na kadaw bala bon palat ki karkhana ki ba permi tedem. President jong Indonesia Joko Widodo ulaong ba on rano ya kanong ba jong Indonesia sya Nuwa Zantara lashimsna. Kinong Argentina menta kidon ha pedeng ka jing jenjar namar ka jing kerdok kam bat ka jing kiodor jong ki marba mardi. Kila don bon bha ki pait ba ki bala lek yeng lan hakmat ka yeng mani jong ka Saint Cayetano ban up bam bat ban pan kam na ki lengdo niam ki pait ba ki mio jing arab ai na ki nong mi khmat jong ki kumta kim ban sia ban lek pan jing arab na ki nong yalam niam Shen kan sadon ka election ha Argentina haki khindiat manai bat la shim jing khen ba ka seng ka badon ha ka sarkar kan sarem kuput ha ka ni ka election ka banwan Ka kun he spa ka bana Malaysia kala yala ki kmi ki pa bat yala ka yeng ka sem kumjuru ya ka jingdon jing em ka bahadu arhajar sauspa prapusau klor tengka bat kalami bak nala yeng ban lekbot yau ba jongka kani ka de ka Angeline Francis ka kun jong he saipan ka Malaysia khu kei peng bat ka kun jong ka thai babri barim ka Malaysia ka Pauline Chai Ka Angeline kalay bat ujedi dia Francis nadu kapor bakidang ya pulilang ha Oxford University. Nray gikmi pa jong ka kimsya bakan ya syong bat namar ba ya hap kerdan ha kaspa kapo bat ka yeng kasem jong ki. Nray namar baka palat ya kalami no bak nalayeng. Hadin kat tu kan isnem ka Angeline kalay kenduk biang yala kikmi kikpa hayeng bisyar ha kapor baka lek ban saki ya ka jing ya pelait sanch ing jongki bat dai hangta baka yo jing ya ro nala ka jong ka kmi namar baka yo ya ka long yeng long sem ka basuk basan kum ukpa jongka ubasulap mit baik ban kamai pisah Kajing im jong wei brio balatip kerteng kum Ezekiel Inokoza kala kelatang hapdeng shiklipmat bat ula kelalong hespa. Hagapor ba udang pun kuat ya ke yeng kasem jong kabala khapnya ada ki tiar gitar. Ulalap ya ka passbook jong pa jong kaba nadu nre post nem menshwa. Ukpa jong la thep pisa nadu usnem khat khandai spa nre po hadu usnem khat khandai spa nyopo khatlah hajar saus pa prapo tengka bat hakate ke por kala dai ke pisah ke bahe haba upek ya ke bank ulap ba dai ke bank ke balakhang nrei ke dai pat ke bank ke ba sarkar kala shim jikit kle ban pon pilot ya ke pisah jong ki brio ula lek dawa na ke sarkar nrei kam ai kumta ula lek mudui she yeng bishar bat ha ke jingtian bishar ke yeng bishar kala pen kesan ye Kesorkar kahap ban siu ya kata ke pisah pada haba kenya ke sud barok kala poi syaka shipau klor tengka. Gitu gilong kimat kublai.